kat bau presiden Malaysia Amerika ki laingut pat kilamino nakaseng kublaya pi ki parlo ki bistanat ban sngap ya kade ka kubor ha kade ki channel ki riustat san percaya ki ong baka kongres kala persyang ban pen iya ka jingjob jongki ha ka election Lok Sabha hendrai ka jingmi kala long da kumwe pat bat menta ki babun ki nongkersyan joka kongres ha garo hills ki sngau bala thok bat ki pej ban pen kelai ka jinglong bayai nei jongki syaki we pat ki seng laban kedeu ka kongres kala job sangut ha ka election syaka yingdor bar thawan jongka jela Meghalaya house nem arja arpulai hendrai kala hersya ka sautli menta usnem ha ka bau saleng ula job ya ka syuki MP natura dak babu laingut ki MLA kin salai ban iasoh syaka NPP ka jingdon jongka kan hersya iwe ka ba sautnat kalong bakane ka jingje kawan ha ka por bo he jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee lani presiden ka MPCC bat UMP barim ka Shillong upensen espala udon hakari Amerika pa syaka NPP kala don lepa arpu prangut ki MLA dak ba perung sa laingut ki MLA ka jingdon jongka kan kiu syaka live wengut kaba ya ka jingbun pai ha ka jingdor bar thawan jongka jela Meghalaya kabron riu phongut te parlok tang kini ki kubor ngangai be plas ngau thu ngin sai kendu ha koi pat ka video khublei shibon